Namar ki daw bum lakiar kum tapaj ba baro subaban sya skor ya gani kijing pentip ba ka New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club ka penbena ba ha ka khat pratarik benai balai arajar pusau lapen sange ia kijing yelekai football ha ka tikisngi nagi daw bum lakiar kum ta nagaliang jong ka klub kan saai kijing pentip ya kijing yelekai ki badangsa ling bagi social media kum juru ling bagi kor kubor kumta nagaling jong ki nong penyai jong kate ki jing yelekai ha kate ke madan New Nong Stoin ka kerpat ya ki perlok barok ki baju wan ban ai jing Christian ya kate ki jing yelekai ha kate ke madan New Nong Stoin ba pin yaisha sipor rengkat bar ki nong penyai ba ya menta sipor ki don ki kam ke ba ki hab ban pen baik ndre ki jing yelekai semi final on sanang pentip susu hagi por banawan so ba ban yaisha perlok barok bat ngikirmen ba kajing yelekai kan salong ke bayaj baik hakini kisngi ki por ki banawan layo ya kini kicing pentip ling ba ki sekretari berkum juru na presiden jongka New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club kulesibon.